Kahinyotrap Youth Council Langja Area Union hakachinyalam u President Samla Shine Bordens Imlia bat kachinyadan lang bat uskateri shnong tangkashnong kti thawyar menta kasni kale jurip ya kachaka samkhaw Roshan jongka Langja by Center kabahap nakabenta artli kishnong kti thawyar bat kelam saren kelap kumpah ndu perni ukhaw Roshan ban samjo upat ba ulasniyo omlong ban samani ban bam na marhapo jengkini kiberni ladan tang kikot kiduma kijapo ta idai ban tang ban aino na ba kibrio kan kata ya kot kya jengkina sosnang kumta na kalyang kasnong ringkat kaseng idawa na kibor badai kini halor kani bekende ai bakum kini kinom jashu nang ni shakman balakar padio dila ba unpen phaino ekini hikha bomlong pat halor kani kaseng kanang buddi bandru berni kau ki bom long shu ban bam ki kau ki balap ut ki kau badap di jaklia ki don ki mau ki don ki biri lekot ki don ki bang ni long shu ban bam ulong umi kau long shu ban bam nang ki bri ulong namar ba ulong uba jaklia du kata-kata de la idei ba umi kau de bang ai tang ban ai no ki snyang ane ki merat te kalong lo ke jingma bakraw lada ngipam yu ne ukhaw ubangi ngi i menta but aga juga poru ng sumay kublay na kalang dilar namar ba holi i ne ukhaw ba ulong ba jaklia sim la samshu sipai ba den relo dala kum sam sipai ba kalong ke jingma ya ka kot khia jongi kum ki pai ba ki da bam lengba une ukhaw rishan te nakela jongi ko seng habari bat uni khaw ikepat nakiliang jong kabor jong sarkar baka dei ban lei ei halo jong ni khaw shan namar ba jingsha nakela jongi ko kinong kendong lei obun ya bam ya im ya bam no khaw shan hanrai rang yo ko muni khaw kalong ka jingma ya ka ko jikya ka jongi te nakaliang jong ki bor jong sarkar ro kita ban tongit tukit nya halo uni khaw bangi yo menta bat nakaliang jongi kum keseng ngidawa na sarkar baka dei habaka pha yu khorshon ka ban pha be da ki khaw da uba pha om na kum kini ki jat khaw ki ba long ka bama ya ka koi ka khia jong ki pai ba nong bam khaw bat ha juga poru ban nakaliang jong ki dilaro ki de ban pai pha ki khaw namar ba dalong kum ne kumut ba ka jingma ka ap ya ki pai ba nong sam khaw te kum ta nakaliang jongi penranjur ya kan ne ka jingla torti nado ka FCI ka sam yu khaw show pai ba da kum ne khaw khaw ut khaw don ki mau don ki siap don ki biri lengkot don ki skirt lengkot don rukis ini ki paket shikar ba kiwe te ngidai ban kum nakaliang jongi kum ka shnong nakaliang jongi kum kinong kum ka sengro ipan pau ya ka jing sukhya bajor halor ka jing yo yu ne khaw bat ikentu yu dilar ba lakum no de pan phai na ut yu ne khaw ha utila ha uhul silar bat khnang ba unyo pan phai hadu FCI aku sekretari jong kasnong habang wan pet wan yu i ne khaw ba wan ra hangne kum khaw sam e ti mat singmat ba bang sam ne khaw ki don katuk ne ki berni ya ka ba himla ya ka ban bam wat tang ubreu le des tang ban ai ya ki mar labba ki don ki jakria ki japat ki secret ki biri lengkot bat kiwe ki jakria ki don sibun te nakaliang jongi ni sneu ba nim sneu i hap ban bam kum ni di khaw te kane ka por kam dei ya ni ba min si ya bam kum ni di khaw namar ba kam i hap nalor ba ong bau dei khaw sam ei reng de yo kum ki ne te umla ya ka ban bam
mangi kum kibreu te ni kerpat na kaliang jong kibor badai pet jong kiseng balang ba kini rap lem ya kaban let ya kaban ujor lem ha kibor badai pet ya kum nu kha mar kalong ka jing nong ka bakrau yani ngin sam lu ngin sam ya kibreu một ba nim la ban bang ti kum ta na kaliang jong kum pasnong ni kerpat ya ki nong yalam kum udilar ba let sim bat let chao yin nu khau để ban wan poi tu nong kum tang kerpat ba long ka bala ba unit phai no ha po jong ka office ya ka ba la ka office kan pet hi la ka long nem ka ban bam la ne kin le da kan kan ku kom ne ki ben ai bujlin da ki we ru kum ba ya ka tang tip na ka bor jong kum nong rei su kerpat ya phi ki ba dai ki ba tre ya kan ka seng phalang ya ka ba phin ya rap ya ka ban le pen phai no yu nu khau mà niêm lạ bàn lệ ấy niêm cầm sẽ cũng nhiều nhiều dịch khảo thì như sẽ bớt sang là dội cũng nhiều dịch khảo hết rồi rưu berni và datang si berni thì lạ bàn lệ cũng nên mà cái đòn cái gì luna cái gì lệ cái nòng tray lại sẽ hết rồi rưu berni thì niêm lạ bàn phần cầm sụi nhiều nhiều khảo thì chúng ta cái part thì cũng xem balang ya buat sini ya lem ya kasih nong cái ini ya kena kesetar cái ini kalang ja bi ya ba ini dan terno kibor badai pet ini kau lah usulan ne hapo ofis disiru ya tani lah pet kita ni tepat ya bang ini pet lem kiseng halang bad ni ku sinong ru namar bang lalap tengkreng bad lim langsung ya bandang bam lo briu te ngam rang subun kitin tang kide kitin ba khendet ngai ba ka jeng trelang jong phi kiseng halang bad ni kisong kan long ka ba ya sepra